Ki parbanget bagi parlok bait baro pedang so bahai pi sagani ka YouTube channel kajing pusan lingkot ngit scam ba ka kubor ka bangya sngong ni janmit kan long kajing kerku nagam da jangi iwai pi iwai ki ba pait again video bari bisa score ka tin ba khot ge jang ublai ka jing pusan lingkot ha kan ka janmit ngala pensionong rem na ka kitab ar ki chronicle kala nong ba nyau khot ka ba khat saw bat ka phang pedeng jong ka jing pusan lingkot ka long ka jing lai luit ka ba shisha kajing lai luit ke bashisha udon u professor ba ka kerteng jo u kalong u Dr. J Edwin Orr u bahikai theology ha UK London uni u professor ha kawai ka sngi u yalam ka yakini khna ki ba puli theology cha kawai ka jaka badon ka yeng baju shong ju sa u John Wesley u de shakri barat ba jong ublei u nong yalap ba pau khmat bha ha ki spa sem ba khat phra badai ha kapor ga jingelap jong ni John Wesley baka jurbha ka revival ha ga UK kan bau tau professor dong yalam kai ki khna pule kilarung syakata ka yingsa jong John Wesley kilas dang na ka kamra shja bat komta ter ki rung na koi ka kamra shikawai pan bat kilal poi ban rung ha ka library jong ni John Wesley ka jaka ka baki jubu ki kot ki sla jong u ka jaka ka buju penlut por ban pen kre ki babun ki sermon ki babun jaj Hadian kata la yalam ikti khna shaka kamra thia jong ni John Wesley balong ba hasenda jong kata ka jingthia ladon artli ki dak ki ba pelun ki bala them baru tau professor ubatai ikti khna ba kita ki dak kho siu jong u John Wesley hakaba u judem banduai bat ban yasa nagam ta ri England nagam ta ka imlang ka salang nagam ta ka senshar ka khadar batu ika jinglong mensim jong ki Kristan ha England hadian kata baru ki khna bat utau professor ki lami no bat ki lit ban kiu ha ka boss bat ki la khre banit phai no jaga jaga pule bat anda bala nyau la shem badang ja away na kiti khna pule utau professor la lit ban wat bat u shem ye away khna ba uda dem kho siu ha kata ka ju ka jaka ha ka kamra thia bat uda duai uong do it again Lord do it again le biang try le biang utau professor lakta na kamet jong tu khna baruang artan Billy ni haban lit no kerteng jong tu khna kalong u Billy Graham but anda bala san u Billy Graham anda bolas dangi ka ministry jong u las dang ban lit yalap keleng gi jaka babla kelalong u shakri u barat ba jong u blay ulalit ban yalap om tang hakari America andre uni u shakri jong u blay ulalit ban play u Jesus Christ hakeleng gi ri ga perthai bat shibun ki mensim ki bakordor kila pediang ya utra Jesus Christ aga jingim jongki bat kila yoru ya ka jingkala ka bamot ki parlok ba it kani ka sngi ka bakarpang haga bakari India ka rakhi ya ka sngi light lut ba nyo pusan jongka bat ka team jong kani ka jingrakhi haga ni ka sngi kalong nation first always first ka jaj ben riu ningkong barabor ningkong kum karihi nyo pusan snem ngila yo ka jing light lut na ka jing sha senshar ki sipai British Henry ngosi pat banong bangim pat yo satya ya kata ka jing lai lut na ka jing sha senshar haki sipai usim ka jingdom ubalong usaitan ko gi parlok ka ri India khamtam e ka ri khasi baro ka wai ka don hatmir jong ka jingjot ki babun kila her arsut haki jinglong jingim ka bakenjamen sim Yimla ban len haka jingwan dan shop jong ka khlam ki babun kila nang swai ban shakri ya ublay ka jingma ka baap ya ka pateng ban rio ka ban wan kalong baki babun hi kim bangshu wat ban pule ka ktin ka jong ublay kim bangshu ban pendut por ban yakren ba ublay ka jing duai bat ka daw tenrai hi kalong namar ngidang don haka jing shate shakum haus im jong ka jingdum kumnungin le ka ay ka bangin le Bible haka kitab ar chronicle no nyaw ko bakhat saw ko ong lada ki brio jonga ya ki bala khot de ka kerteng jonga kin penret ya lade bat kin duai bat kin wat de ka khmat jonga bat kin phaino na kilenti baman jongki kumta dengan sngau na beneng bat ngan ma pe ki pop jongki bat ngan penkhia ya kari jongki ki par bangit ba ke jingkali yanga ba ya phi kalong kat nungut na pedeng jongi ki buju sim ya kani ka jingkat khli banduai nagam da ya ka ri bat ka jat ben riu hatu kam demo ka kamram ka jongi ki bangai banduai bat ban yasat nagam da ka ri bat ka jat ben riu ka jongi lani phai ka ktin ka jong oblay ka Esther
ka don ye ka jing snow khia haba ka yo jing tip bau haman uthumu ban penjot ye ka jat ban riu jiu ki balong ki jat ban riu jong kani ka sim Esther kum ta ka e ka bakalale ka long kala batha ya baro ki jat ban riu jong ka ban duai ban sha jing it bat ka bami nang tangi i bau blei ulayada yaki na kata ka jing sha penjot haudu nong shun jong ki uhaman hatu kamla demo kapor na markata na kamda jongiru bangin shim ya kata ka jingit kri shimat banduai na kamta ila ka ri bat ka jat ben rio u John Wesley u Billy Graham bat ki wei ki shakri barat ba jong blai ki ya sa ya khamat jong blai na kamda ka imlang ka salang na kamda ka ri bat ka jat ben rio na kamda ka sunshar ka khadar bat ka bangi i kalong u blai la pen khia ya ka ri jong ki bat am tang ba pen khia handrai ki babon ki pediang ru u Jesus Christ bat ki mat ru ya ka jing penim kari ka rakhi ya ka sngi lai lot le ki program ki ba pher handrai nga khot yang iwei pi iwei ki parlok ba it tungin rakhi ya ka sngi da ka bangin duai kumba u Elijah u duai ban hap slap kum taru manga ma pingin duai ba u ble un pha sa ju sin pat ya u slap ka revival ha ka ri ba it jongi khnang ba sa ju sin kum ki bangai ngin yo ya ka jing shem sim ka ba thamai kumba u Hezekiah ula yam bat u duai ba u ble un penkhia ya una ka jingpang kum taru tungin yam bat ngin duai ba u ble un penkhia yangi na ka jingpang ka bla te la khom yangi bangin yo ma de ka jing lai lut na u kenjri jong ka pop tungin duai kumba u David u duai bat ngin ongru wat bread no yanga na khmat jong me atrai wat shim no yala u men sim ba khuit nanga duai pat hanga ya ka jingkemen ka jingpen em jong me ben thamai yu men sim hapo jonga team ko ong ka jat ben riu ning kong barabor ning kong lada perkhat na kaliang jungi ki Kristan ru ngas ngo menjur bha bat kani ka team kata bangi de ban bu ning kong ning shap ya ka ri bat ka jat ben riu ha ke jing duai jongi khanang ba uble un pen khia ya ka ri jongi ka badon hapdeng ka jing bampong ka bashir khai bha ko ki parlok ba i ban yo ya ka jing lai lut ka bashisha kari ka don kam ya ki riu duai ban yo ya ka jing pen khia ka jat ban riu ka don kam ya ki kho siu jongi ban dem ngon bat ban ong ru do it again Lord do it again le biang try le biang nang ba kum ka ri bat ka jat ban riu yin yo ma sa sien pat ya ka revival ka jing pen thamai bor umen sim ba khot bat hang ta kum ka ri bat ka jat ban riu yin yo ma ru ya ka jing lai lut ka bashisha ka jing lai lut ha ka do bat kum juru ka jing lai lut haka jing em ka bamen kanjamen sim ubleun kerku yak ni ka jing pusan belingkot nits kam kan long ka jing kerku bat ka bor nakam ta jingi baro ki basha skor ya ka ublei nakam ta ka buram jang o amen haka ni ka por tungin phai shu ublei ka jing duai ni ai ngu yeme atrai ublei ku pa jingi bahabneng namar ka ni ka por ka belingkot ka bangiyo ya ka ban bet yu sembai ka kpien ka jame atrai ni ai ngu ba ka ni ka sngi ban rakhe ya ka ni ka sngi lai lut jong ka ri India roi bi de kum bangila yo lai lut ne ka jing sha sin shar haki sipai phareng ya rap bangiru in yo mat ya ka jing lai lut ha ka jing em ka ba kenjaman sim tra ngim la ban len bangila sha te ngila sha khum haki kendri jong soitan bat ka pop andre tra ya rap yangi bangin but ha ka jing yalam ka jame ba kum ki sipai ka jame ngin de yo mat ya ka jing pelai lut ya ka jing khum jing te jong sim jong ka jing dom bat ngin la ban yo mat ya ka bor ga jong men sim khut jame ba unjo men thamai bor ya ka jing em ga jong iwai pi iwai ker khu tra ya baro ki ba pe ni video ba ka ni khu bor kan long ga jing ker khu nakam da jong iwai pi iwai ha ka kerteng jong jisu ngi pan kini baro amen bleun ker khu nakam da buram jong